Ko ki pai khasi khara balai pim sngo thu shu hagine ki san snem ki balade ngila yamat shibon ki chige enrai men tapat tang ke election kampan kut ngila sta nyau pu sau poin san phundai present de ki kristan apo ka jelami khalia jongi enrai abangi pai pat chakata ka jinglong ka jingman jong ka mi khalia kalong ka ba idu jingkermen hadu do kata-kata namarba ki khon kristan kisah khilam ler ya uble hakini kisngi bamanta kane ka daw ka balong gumne tang na ka daw ba ki paiba ki yabe ya kaspa chunga perthai Lalo to.